Hello. Hello. Hello, boss, kumno phi long? Oh, nga biang hi. Mano mynta? I khun phi leit skul hapoh. Nei. Hoi, hoi, hoi. Mynta i ki ïa long ma ki khlaiñ hi ïa ngi, khlung phi kumno? Ai ki la long exam ne em? La ïa long kein mynta dang shu sdang hi mynta shu deo. Te dang ïaid mynta te. Phi pat? Jong nga ruh leit skul lang tu. Te ka dang shu phone. Oh. Ngam ju kynmaw phi sah shaei? Nga sah hangne Mawlai. Oh, pat ju ïakynduh. Mo, para kmie, para kpa ngi wan buh skul mo, nga nang ju da kham ïa i ju i thaw. Te nangta mo dong no. Mynta kane ka parents meeting phi wan? Parents nga kham wan ki phi bun kam eh. Balei ja ïu. Te phi shu ïakren bha mo. Tu. Hoi. Nangta? Te mut shu ong ti dei lok nga phi. Oh, dei lok phi tu. Hoi kein. Hoi, mar sha ïakynduh skul tu mo, wan buh skul, sha skul tu te. Ïa u khun nga ruh shu wan buh skul bad i lok phi. Hoi, hoi. Te mut shi kali phi dei kumno? Bad no? Bad i phi ïa, i ki call, ki chat, sa i phi ïa smat ma? Shu ïakren paralok tu mo, jait ba i dei para wan buh skul tu, para kmie, para kpa tu nga wan buh skul i khun jong. Sha i, sha i kynduh, i sha i kynduh te, sha kylli kine kitai ba dei ki, tu ni ki kam te, ïa exchange number tu kan te, i poi ïakren kan. Te balei ba phi ong ta? Nga shu kylli namar ba long ta, stu long ngi hap ïakren long para rangbah te mo. Te kan phi mut pynong no, phi thew shaei, phi kren ta namar ba ngi shu ïa chat kumtu shi paralok kan ngim don jingthmu ïa da kumwei shi mut pynong no phi trai sniew ba. Pyrthei sniew mynta trai bha ruh kumno kan. Phi poi shano mynta ba phi kren kumno. Kam ïahap phi kren mynta para rangbah la. Bad long ba dei para rangbah kan long shu kren phi kren sngewthuh te ka dang. Phi ym ïahap phi, phi kren mynta ka mut ka rukom kren phi, phi thew. Pyndik ita i lok jong phi ba nga ïa chat bad ita i lok jong phi, kumba phi ong mynta. Bakla phi ba mynta te. Long kata te phi ka shong ha phi, phi bakla mano dei mano te ba nga shu pyntip ïa phi kan long, ba nga long na ka liang jong nga kum u lok nga shu kylli phi kan. Phi dei wei la phi, phi kylli ngi kita kita la. Kmie kpa jong nga kim ju kylli kita la. Phi mut nga tad dor mano la ban leh mynta lok jong phi la. Bra kata ka jingtad jingrem te nga ngam tip ra kata ka ïoh ka hat ïoh ka jingïadei. Peit shane ïakynduh man ka sngi skul phi la ai ban lait. Ba ngi ïakynduh ïa ap ïa la ki khun te ngi shongkai ngi thuh khana ngi long paralok. Te ngim don da kawei pat ka jingthmu phi kren ïa phi mynta. Long nga sngewthuh kata te ba nga peit ka rukom ïa phone ka rukom ïa text jong phi ruh ka ïa shakhmat phi te ka dang shu ai speed breaker noh kan ïa. Kat phi ym ïahap phi ba phi kren mynta. Phi dei mano phi? Nga dei u lok jong. Ai la phi dei makna phi dei lok ba phi trai sniew nga kumta nga leh ïa u ha kylli phi. Kylli phi dei lok phi da nga kren tam phi dei lok jong phi. Nda nga pyrshah. Nda nga leh nga kren ka ktien ba khlem akor. Ïa kata ka jingkren jong phi bad i te ngam tip phi kren khlem akor ne phi kren don akor. Phi kren ta la phi dei mano phi. Ngan kylli ta la. Ei sngewbha briew ruh no te lok phi leh ba ngan leh mynta i lok jong phi leh. Nga don la ka lok, nga don la ki khun leh. Ngam dei ba tad dor ta ta ban leh mynta leh. Ngi hap la phi kren kumne leh. Me ka jingïahap, ngi hap te phi hap pyrkhat bha ma phi kan. Dam don jingthmu te balei phi leh dom ba ta ta la kylli. Kylli i lok phi kan. Ïa jingshisha phi hap ban kylli ma phi bad i lok jong phi kan. Kylli li i lok jong nga leh. Shu kylli kan i dei ba pha prank i pat. Kam da leh.